Hadin ke jing sapriang ba kawai kalong kami kawa armet ka badan hakajaka sumar hakanesh das keladu noi khlung nakaliang ka menteri sarkar ba pe yaknat ka koi kakhya ka Dr. Mazil Ampareen lingdo menta kasi klalek bani kendu hi daladi ya ka kongres mensong ka badai nak snong thatrang ka badan sharum jong ka snong maulasna di boy desek bantip ya ka jing sisa habai kran bat kilap thai kubor hadin baladep bani kendu ya ka tei kalong kami basha sumar ha ka tei ka hospital ka Dr. Mazil Ampareen lingdo kalai thu ba omdei kumbalapan sapriang bakala ke jing tip henrei ke jing sisa ke de bai khlung ba nyu banai ila Khlad no hapo ka kpoh jong ka kami haswa banwan sa hospital ban verify ya ka tu kawai ka news ka bayan ba ita ikong mensong nang tei na that rong village ne ka village ka tengala Khlad hapo jan molasnai ba iwan hang ni ha din ba I armet imat kumbah nyu banai ti yo jing tip ha ka tu ka media report ba dai nakadaw jong ka jing bamla hospital man sumar bahai I ba idu ikai khlung ka ka jing in jong I tinggal ada pak lupa di officers na menin ban nek man wat tip hadok kan no ka dai ka information kimantan ngadang wan kren yi jingpong but ka information kalong incorrect but ka bakla nomor ini I long kami ila tip lupa nadu kapor ba ile ya kata ka ultrasound ba ikhlung I badan hakpo chung I kumbah nyo banai kajing armet chung I ban ila Khlad no ikai khlung te idi banwan si shlong marmar ba inwan man pha sumar ya kata ka jing Khlad no chung I kun chung I hakpo chung I te kadai ka ba sisha ba ila Khlad lupa ba ila don lupa kata jing tip kan keren I kemiru te menta kidang ai kata ka baki ong induce labor ban syai kemie ba in ai ke ikon in Khlad hakpo through normal procedures ini di ikon ibai pra la dangam bakla manga but ikong iong hiru ba inju lej khaya I ya khlung jung I baro a hospital but hadin ba iyo I ba kadon kata kajing songpher jung I kata kajing armet jung I ti ilej no marmar hospital ti tang kata ka bang kwa man clarify ba ka klem don kata ka negligence ne kam don kata ka ba klem pet I ne ka ba klem shimti man pet ya ka case ka jung I ka sulong bet ba ila de tip pa kata kumno bar kami kini ka jingkno ti ngimpat tem but nin sayawat jing tip kumno kata ka wrong information kami but I try hi dala diri ong ba ila de yo jing tip ba ikon jung I ila Khlad no akpo but I don't come banwan marmar siya po kan isdas pang sumari kata tingin sayawat jing tip kata ru nrei kumbakalong ngishim kya namar kumka menteri jong ka kot kakya na bu hajan tam ya kata kajing kit khlem na kabanta kilong kumi ki para long kumi ki bidang kha dang pun ki kun ki ti ki jompi pat ni kwa ban pet bang ai ki ya kata kajing pet kajing sumar kajing ri ka bak bitam watla ka facility jung ni kalong under tremendous strain ki ongmo namar ba kadai ka institute ka ba ibuntam kita ki kun ibak syakha kan ka hospital ibuntam kita kun kami ibawan nakaleng songdong jong ka jela ki ba khamtam sakani ka thai khasi jung ni hanya riboy ke jumlah kibawan ban pendon kami di facility in persangkat balak barabor ban bed bang in minimize ini ki allegations kibawan persyak ya ki institutions jumlah itu kan tang ka sen ke beningkong ke bangawan nang ni ban awak ban penbed ya kata ka jing yoi ba kita ki government facilities ki long barabor ki basneo ki bambit ki bambyang ni don kam mentaban sedang ban pentemai kata kajing yo I jong pai ba ya ki institutions ki jong ni ban ngan tre kat bala ban pen banang ni syakmat ni tre de kata kajing ba khli ka frau ban pendet ya kata ka perception ko ki pai ba ki don ya ki facilities jong ni salta kum ka menteri jong ka tanat kot khya kum no phinle ban kring par ki pai ba bagin wan sini ki jaka ai sumar jong sarkar pan village ki I bunsin hingi ju I ba ngidi ban sedang barabor na kita ki wellness centers tiki jaka ki ba lemba kata kajing baha bisa na ka chief minister special assistance scheme
kibadon siya kijaka kibakandong short ha jadi ban indicate lupa ngiri bendu I lupa na lupa sedang nadadon kanu kata ka pregnancy ka ba ilong banwan ha ka jingjerwet jerwat ngiri ban tip lupa na duk ketu ke stage na duk nak kiti kisnong kibacengai na kum kani ka hospital tingin sedang suanang ta ngin pen klan suai kata dang shen ngi dang sudap tung ngi kita specialist ibabon ba ke state ke jongi ke bakalong kidon kam ke malai spa tam kita ke specialist kat haduk mentangi dang don kumbasi spa prapu tam kita ke specialist ban ni don kam ban pen klan ya kani ban ni dang ya wat lat wat denti kumno ban pa mar ya ki doktor jongi ki pala don ya kata ka necessary experience bakin led bakin shim kita ki training lada kita ki short term courses na kita ki full fledged PG programs man lambiang pat ya kata ka jeng nang ka jeng start ka jeng ban ba ya kum kini ki hospital ki popon ki pat ba ki sngau ba ka jeng sumar kalong ka bambiang tingi hap ban pun khot ya kini ka jeng yo I jong ki pat ba ya kini ki institutions jongi kani ka dei tang ka way na kita ibangan le kum kata ka menteri bangan ba kle lem bangan ay mensim lem ki doktor ki nurse ki jongi ki batray met pat mensim shit ram wat la ki conditions jong ka jing tray jong ki kalong ka jinjar hadang mentan ngadang mi na kita ki ward sebab ngalap Ma'am, ki ong ba one second baki wan ki ngadang wan na katu ka ward baki ong ba ki don hadu umba jan si spa tali ki file haki wards ki boper ya penkre inos every shift so the conditions under which they are working is very trying but you don't come but I'm still ni doktor ni nurse but in pun kalan nang ni sakmat ya kata ka system ka bang dito banang asyuk ka jing sakri ba janai pa ba nakaleng ni katana ko kya pinle kum no tan ko nong ki hospital bumdon doktor mentangin penkre ken ya kata ka kai po nila ada tip don kam kat nungut kita ki specialist hai don kam kita ki specialist kumno don kam bande man penwan ni kita ki specialist irang pun kre man tai kata ka policy ka ban address ya kata ka jingduna ka bang yo I tenre kum ba yo I hador bar tawan man wemle uyang bar upan ya kita ki facilities ki bajing shisha don kat tu kat ni pat ki bala deb right off ki bala ong ba ki bala condemn lupa review hapo yang dorbar tawan kan nungwat kia maliki yang ban pani ini facilities they what happening ta jing people bon ngin persang ban penkre ban penbiang ban ngin pen bakanu kanu ka bangile kanlong ka babit ka babiang ban yo ya kata ka result ban ka kata ka result ka bang ngikwa ya ka koit ka kya bakanlong ka babit ka babiang hakajalla ka ba ito ngin trace kata ka goal in ya cakap tak lentik pan minum kan pantai